Please like and subscribe to my channel. Lara KHLEM JING igna phi jing im kalong thli hakum kane kapur thai nga im leno eka jing im Lara KHLEM JING igna phi jing im kalong thli hakum kane kapur thai nga im leno eka jing im kat no na seo kanja ban im bat phi nga kwa sharau ken man phai man sim dap tang jing khuslai bahana piju penpau marwinga ktang umat kija pimju penpau ki jing selha jing le jing pi kapen ktang yaga ladayana pim sel pale ngahun kat kung ka jing penyat ublay ha om si kat no ka kthan na mar nga kwa ban ya don lang la daya nga phim siêu pale nga hun kat kung ka jing pnya ublay. Thank you for watching. Please like, subscribe any video. At EAP is kamat kaba.